Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bala shong jingalang haksi pala jong ka tayo kala shimya ka rai ban nampat aya ka no objection certificate na ka bantaban shanaya ka lentirel haka district riboy bat banwan rai ka jingpan kalaya ka Khasi Social Custom of Lineage Act khat khandai spa khandai pinyo da ka bapen mi ya ka executive order ne ka ordinance halor ka shaw boy ne ring bia namar ki pat ba kim yo ya ka jing itu kum ki Khasi tribe Nikiriulum Khasi. Ka Khasi Hills Autonomous District Council hagane ka jingalang kale kren sani bha halor ka jingpan jing menjor jang ka office ka Deputy Commissioner banshana kelentirel na berni hat chalailat. Ka KHADC kale opadiang na ka shithi na ka Deputy Commissioner ka District Ribhoi ban NOC ka kelentirel hanrei ka Executive Committee kala rai bayamentahi ka nompatla ban ka NOC namar bakadan ka jing persya jang ki babun ki patba bat kisang bahalang. Kadkum kashithi balapha da Deputy Commissioner la shukudau banshna glentirel na berni hat chalailat bad amshim la batai shai ba glentirel ga dena kabanta ka rel kit brio ne ka rel kit mar balapan biang ya ke NOC dan ni ka concern na kaliang jungi ka council ha ka jinga dei ba ka railway line apo berni hat dia kani ngilaya rahi ba ya mentahi ngin nempat la ban ai ya ke NOC kumba PE kadon gajing persyak jong babun ipat ba isang bahalang tangi ngidang yang hi kajuk kanong rem baya mentah ngimpat kuat ya kene railway line ngimpat la ban ai ya ke NOC kani kajing elang jong ke Executive Committee kala ai kajing menjurru ya kajing terwa ban itu no ya ka council kum ka bor ban ai ka building permission kat kum ka para 3E ban F jong ka 6th schedule haba pentrei kam ya ka building bylaws hapo uput usam jong ka council kani kajing terwa kala mi kat kum kajing pemna jong sorkar balapen mi akashi tarik urampang ka senam arajar kat kendai baka tenat penroisor kan pentrei kam ya ka building bylaws tang ya jaka bahap apo ka municipal area bat ka scheme area kat baka KHADC kat pentrei kam ya ki bylaws ha jaka bahap apo ka 6th schedule ka Executive Committee kala tai ru bakan omlong tangkum ka bor ban pentrei kam ya ka building bylaws jong ka sorkar jilla hnrei ban yo no ka jing ithu kum ka wei ka bor ban pentrei kam ya ki bylaws kat kum ka Meghalaya Town Country Planning Act kat kendai spa nyu pulai dekat thamai jong ka an ke ba borok sikatahi ke dei ka notification arajar khat kendai ka ba sam ya ke responsibility haki EDCs tinrei ngingi ngau ba kani ke council kamde ban long tang ka implementing agency jong ki bylaws of the state government lemar ka jing angut ku jong pat ba aru kalong ba kindan laki jong ki bylaws but ka agency ka ban kami tu bat ban pentri kami kita ki bylaws di mentara sngi ka proposal ka bangila menjur kalong kumni ba ngin let sha ka act ka bolong ka Meghalaya Town and Country Planning Act 1973 ka kandai spa nyopulai bala amendru hasnam arhajar saw but kat kum kene ka act ngikwa ba en kentup ban insert ya ki ADC kum kawai na ki authorities bala penkup bor da kene ka an haka jinge dei bat ban issue ya ki building permission ka Executive Committee jong ka KHADC hakani kasingi kala shimru ikarai ban penkalai ka Khasi Social Custom of Lineage Act kat kandai spa kandai punyo ban itu ring bian ka shau boy hagitan kapot jong kari boy ka bajulet na do menshwa hagaba unu no shenrang ulet shau ka kantai ka bamde ka Khasi ban shong kurem bat ka bat habagi yo khun kishim jat nokpa ka Executive Committee kala rai ban penmi de ka Executive Order ne ka Ordinance halor ka shau boy namar Bakladon ke jingut jingnam jangki MDC kathan kirang bakur jangki kato kan etliki kur ki bajule ka shau bhai bakem yo ka Khasi tribe bat kania ka lakta ki khun ki kiti jangki ha puli puthi ne ha kenuk ne ki kam ke bakile itu ya kani ka ring bia bat ka shau boy kani ka ring bia bat ka shau boy ke dei ka riti ka dostur jangki kato kat ni ki kur ki badan ha ki than border hapo riboy area tekani kamdon hakaak tekan dia ngam sia tu epi bagani ka shau boy ring bia kamut ba unu nu u senrang nang tu ka area ulik shau ya kanu nu ka brio ka bamde ka Khasi ban shongkurem ba hadin ba ki khun ki layo ki khun ki tu ki khun kindai ki
simjai na ukpa te kata kadi ka riti ka dustur ka jongki ka baki ong ba kilale na do kulong kuma Ka KCDC menta kalarai ru ban pen kha thamai ka tanat belatip kum ka social forestry branch daga jing tmu ban pen roy ki klau shnong bat lau adong ha ka baka council kan ajing rap banada na ka jing penjular ka mei mariang bat ki klau ki betap nalor kania ke executive committee kalarai ru ban ajing rap ki school ki bam jiyo jing rap na ka sarkar ka balong laipun ru hajar tengkai ka wei pakoi ka school Syuk kelarai ban penbah bat penhe no ikayo haberni hat bat lat lengkot bat la aibor ha ka executive member bapet ikayo ka hat bahkan kemi ibnia alor kejing terwa ban sina ikayo ha maulai moro kenang bahkan omdan kejingis tok bakla bat ka maulai tahun dorbar ne bahkan don kenu kenu kejing le jubor ne le persya ika monupat ba Tiya kani mentangil ay rai biang na kalian ka council ban ajing erap biang mentau usnam ya ki school haki konstitusi kijungi ki bangi ju ajing erap manu usnam lembah ki MDC baki nio ay katu ka financial assistant lembah ka council kijungi kabalai ngile kren halo kijing ade bak kini ki market nani ki yo ki bangi don kum ka yo berni ka bangi don kamban nang kampan bahaya ka kampan he ya ka ba kum ju lu ya ka yo lai lengkot bat ha ka jing dei bat ka jing thmu ba snayo hang tai ha po maulai mauro ya kini ngila ai lat ya ka department em in charge jong ka market ban nang examine ni ka ni ka benta kai ka ba don kamban le kanang ba kanum don kanunu ka jing ya suthu bakla na kaliang jong kipai ba tam na kaliang jong ka maulai tahun dorban ban ong ba kan don kanunu ka jing le jubur dan ni ka jing le persya ya ka ba kipai ba kimon